Kasorkar Assam kala pendonkam da kabut thamai ban kring ki briu ki basong hakishnong kaput Meghalaya Assam da kabaturwa ya kabu ban register ya ki khendo ki siap ki lengkha risai ki kper ki phra bat ki khlau ki betap shakalyang jongka klam da seu kanu ka jinglut kani kabut jaga sorkar jela kala penkendet ya kaseng United Neutral Movement UHM ha ka jingalam president ba Charlie Rani kala let ban yakendo eu deputy CEM ba PNCM bandawa naga KHADC ban aino taka registration bam seu AA free land registration shakipat ba ki basong hakishnong kaput shwa ba ki breu ki nekcha Assam uba PNCM ulaong yakane de banda petsani bha kat kum ki an ki kendon jong ka KHADC Nah, ti kabani kong ngi ai kublai pi press ki media kublai don dekat lang bangi hani khalimat ba kom kajing dawa jungi na kaseng na ka ayat kini magi ong ka long pending issue alor kajing dawa jungi yau put usam po jong kami kali abad Assam ti kajingwan jungi mentasngi kalau man pengkan mau dis council nadu kapor ka ba arjar ka phra bangi dawa kani kajingja ya kani kajing dawa jungi kani ka bangi ong ka freelance registration kajing register ki jaka putah po ki kaput jong bodar jong Assam Meghalaya te namar kani kadi ka issue ko bangi la shim kya bahana ka singna dum chwa namar kadi hadin bangi la mi shiki dalade ngi mi yok kujat shiki than kaput baper jong ka jelahi berkoi ka bri nyotrap nyoskum jengi ngilalap ba kata ka jing dawa na po ka jing terwa na po ka sarkar Assam kolong baik bakin ai freelance registration ni kini ki ya ki pat song ki badana po kaput bodar ste ten re ki pat kasi jengi kimsim ngi sungobanai ka jingero ki namar kimsim ladon kono kata ka jingmut jengki bakin register wala ki yo register ai ro po ya jong Assam te ka ba kilaut sengi kolong baik bakin bangin penkeren lem ya sarkar boros katu ba kan ai lang no nakaliang ka sarkar ba kan ai ban pen register ai no ki jakaste tingi la de wan mi om tang mengi wan mi na ka kani ka sembani kong dai nadu kapor mengilai kendu sebut menteri yang ba jong ka jela yo menteri yang ba jong ka jela ru hati kapor kisam ladap nilai kendu te kelasiyat tang kajing keren ba kajing ai dorkas te hadin katang la pelong la da demonstration kajing hadin lakhat ekran do sebut menteri yang ba ini ba pestun song kisam ngilali ekran ba ngilai penbet ba long ba ka dis council ka atpas ka bill na po dis council kila patch po ka dis council affairs tenang te po dis council affairs kila hun kila menjur ya ka ya kan ka land bill mo ba pa na po ka dis council kila pa biang sinis po dis council ban review te menta hadin mengila yo jing tip ba ada pas yang ka bill ba ka lalong ka act mo ka lalong an ka bill mo tingi wan ban budin ya kata ka freelance registration ke bangi dawa ko malak keren do sembut mentang ba last time te menta bring yo snow hang ni ba kinang don lagi jong slap mo bayong menela pesngo do deputy CEM jong ka dis council ong ba kila akidon lagi jong slap kata kemut chapo ki than kaput ki ba kam kidan ki kamdong nominal ka fees mo tama nakaliang jungi hendrai ngi labu biang ka kata ka jing kerpat mo kada ka jing dawa ka jungi na po ka dis council mentang yang ba ngim kwa ngim sula man priang ya kata banang fimbut ki islam tela kalong bala te ai ba ka jaka ki puta kaput bakin register te la shim khya ya kani mentai long ba mentashan in shong kin sa shong isi no maki kin sa shwa kani bakin shwa bakan session kin shong isi no wood bakin shim khya kani bakin sabtip ingi ya kata la kin le akan